khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U trai dukan uba shong die ja barabor ha stand taxi Jaïaw kaba don ha Motphran u la hap ban phah rah sha ïa ki nongtrei namar um sngew ïahap ban shu beh ïa ki haba ki la trei bad u baroh shi katta, wat la kam don ïew shuh haba u shong die dukan ja ha Umsohsun hadien ba la pynpra ïa ka stand taxi Jaïaw. Ka jingpynpra ka tnat municipal ïa ka jaka ïeng kali jong ki local taxi na Jaïaw ha Motphran ka long ban tei thymmai ïa kane ka jaka. Haba la pynpra ïa ka stand taxi, ïa ki dukan ja la rah sha jrong kaba don ha syndah jong ka stand taxi kaba hap ha Umsohsun, tangba ki paidbah ki hap ban ïaid na jan Mahari. Haba ïoh ban ïakren bad uwei na ki trai dukan, u la pynpaw ba naduh ba ki la wan ban shong ha ka dukan kaba thymmai, ka la hiar bha ka ïew namar na ka 100 na ka 100 kiba wan bam ja ki poi tang 5 na ka 100. Nangta u la hap ban phah rah sha ïa ki nongtrei tang ban ïoh kamai, namar ban beh ïa ki ruh um sngew ïahap haba ki la trei bad u la katto tylli ki snem. Katba ka dukan ja syrwa kaba ju die 15 kilo haduh 20 kilo shisngi haba ki buh dukan ha stand taxi, hynrei mynta kim lah die wat tang 2 kilo shisngi ruh. Kumta ki la kyrpad ïa ka tnat municipal ba kan pynstet ban tei ïa kane ka jaka pynïeng kali kaba thymmai, khnang ba kin ïoh ban kamai jakpoh biang. Hiar bha sien ki ïoh te. Sa kawei ruh ka long kham jyrngam khyndiat. Sa ka main road mo. Mynshuwa ngi don hato khmat te ka suk bha kine ki briew ba wan ïew ne bad ka pla ba khia ei ruh ka kim wan kloi. Sa shane shadien mynta to long kiba wan ïew wan ei la pynjynjar te ki. Ka la hiar bha hi kan mynta bang shu ban pynmih ïa ka bai bylla ïa ki nongtrei jong nga ruh nga hap shu phah rah sha kumto. Tang ba ngan ïoh siew ïa ki na ka daw ngan beh ïa ki ruh ngam sngew ïahap ba ki la trei bad nga baroh shi katto. Hooid. Ka dukan mynta ka la ïaid kumba katno bnai hangne phi la shong hangne? Hangne nga la shong mynta la jan shi bnai. Shi bnai mo. Ka jingpynpra phi ong ba la dep pynpra ïa kane ka ïing, kane ka stand kin ai jaka biang ïa phi? Em, hooid, ïa katu te hooid, kin sa ai biang hi na ka daw ba i la tip i Bah Mait i trai jong i kane ka dukan. Sa pynbiang na i. Mynshuwa kiba poi hangtei na poi 100% mynta ka la poi sha maybe 5% or 10%. Ka mut long ïoh ki pat tip ne dei ba la jngai ne? Em, mynta ba ngi shong hangtei ngi la ju batai hi ïa ki customer kiba ju wan bam. Hooid. Ba ngin sa shift shatei tang ba ïoh maybe kim lap ne maybe ka la long kyndong na ka daw. Hap wan hiar hapoh Umsohsun nangne kan. Sun to Mahari ma? Mahari ma shu hiar na tun Umsohsun Mahari to. Nangne ha don ba die juti hap ki ba shu shaneng hi Doctor Lamin, long Doctor Lamin la lap. Ka la ktah bha hi kan ïa ka ïew ka jingïoh ka jingïoh. Long la kham jynjar kan. Ba ngan pyrkhat ding man la ka por nga shu ïalam ka nga shu ai sngewbha ïa ki nongtrei jong nga, mynta la kham jynjar kan ba ngan ai ki. Na ka daw ka jingïoh ka la duna te ngan ai tam kumno kan. Ka long la ktah la ïa ki ruh kan dei tang ïa nga ki. Kine kiba shna, kontraktor ba shna kine ong katno bnai katno snem pyndep ïa kane ka. According to the ba ki ong ïa kane ka kumba ki la ïa sign ma ki ki ïathuh ba kan shim por 10 bnai. 10 bnai. La sdang trei ho. Katno tylli ki dukan kiba la mih nangtei na stand surok surok bah hangne kiba shong mynta? Ki don kumba hapoh 10 tylli dukan trai. Ba shong hajrong. Ki ruh ki mat lang kajuh. Kitu ruh ki ngat lang kumjuh bad bun ki kam kim treh wan shong hi re ki ong ba kam ïoh ba shong hi re ki ong ba pang ba shitom kim kiew ne kim lah. Mynta ngi don kumba saw dukan ngi. Mynta ngi. Ka la ïa plie. Ka la ïa plie. Ka dukan bam la dong ar tylli, mynta iwei beauty parlour, iwei pat dei ba die tiar Master Chef iwei mynta. Kitbok ba ki paidbah kin tip ski ski ïa ka. Tang kata hi ba kin ïa tip ba kin ïa wan ki customer ba ju bam bad ngi mo. Kynmaw phi lockdown tang ma phi dukan ba plie. Oh, lockdown te nga plie ma. Tang ma phi ba ai bam ïa ngi paidbah. Ka daw ba nga hap siew ka bai wai ei te long jynjar kan. Hooid. Por lockdown bang sien nga hap ïakhun na ka ïakhun. Hooid. Mynta hangne te ki briew ruh kim pat da ïa tip ruh ba ngi ïa shong shane sha jrong. Ki shu wan tang kiba paralok paralok ba la ïathuh lypa. Mynshuwa te 10, 15 kilo, 20 kilo dang lut. Mynta te 1 kilo, 2 kilo wa ym pat lah de. Ka doh. Ka ja. Ka ja. Ha. Kiti paralok jong phi kiba shait bam syrwa bha, phi ki dang wan mynta? Ki don kiba ngi la ïoh ïathuh, ki ïa wad, ki ïa wan, ki don kiba pat tip ruh ban ïa wan ban ïa. Kine la pynpra mynta ki ong kumno, ki ong ban sa ai biang ïa phi ne, ïa dep shna ne? Ha, ki ong nang pynkynriah shane sha jrong. Te ngin da la dep ngin sa hiar biang shapoh. Lano hynrei kin dep kane ka, ki ïathuh kumba katno bnai katno snem? Ki ong ta shi snem tam. Ka slem te ka ïap ïa ngi, ka ngin bsa da ei ki khun, ïa bam da ei, ngi im tang nangne ja, ba dei ja ba dei ei. Hap da ïohi ba ym pat tip te hap pyrta, hap khot, ei paralok paralok. Hap khot. Ki dei buh signboard pynpran. Te na la dei ban buh signboard te ha. Jaka die syrwa mo, ha. Ki briew ruh kin tip. Ha. Tam lei ki briew kiba wan na nongkyndong. Ka um ka biang ne? Ka um hap shu thied. Hap shu thied. Ha. Te nong thied ruh hap kham double ne kumno? Ka dor ruh ka la kham rem. Kham rem ma kiew ma. Ha. Ki driver taxi pat mynshuwa ki driver te kim wan shuh mynta shane. Ha ki te ki wan beit namar ka biang ka jaka sangeh ka dei. Nga duh jingkieng Motphran ha. Ka slem ma. Ki la shah kynriah lai jaka mynta. Lai jaka mynta. Motphran sha stand. Ïa. Mynta. Bad sa tylli ïa nga dukan thymmai. Ha. Kitbok ïa phi kong ba ki briew kin ïohi. Ha. Kito kiba bang ïa ka syrwa jong phi kin wan beit ba dei jngai ruh. To khublei shibun. To khublei.